Kane ka dei ka khubor sha baroh ki seng saiñ pyrthei. Naduh ka NPP, VPP, Congress bad UDP. Namar ka rukom canvass election ha kine ki sngi halor kane ka MP election, nga imat haba peit ha ki YouTube ka la long ka bym lah shah shuh ha nga marwei namar ka la long palat shaba palat. Bad ha ka por mynhyndai, ha ka por ba nga dang ïa don ryngkat bad kine ki jong Professor G G Swell, nga dang don ryngkat bad ki jong Woh Huping bad ki jong Bah B B Lyngdoh, te kham hadien ïa ki jong Bah D D Lapang. Ha kito ki por kam da don eh kane ka jingïakynthoh briew, ka jingïakyneh bynthiew, ka jingïakren sih kren sang. Mynta te ka la long palat sha kaba palat. Kum ban shu kdew hangne ngan pynkynmaw ïa phi ha baroh ki paid jong ka Ri Khasi Jaiñtia, khamtam eh ha kane ka MP election. Nga la sngew kynjing palat ïa kane ka seng VPP bad kane ka seng NPP ba ki la shu im tang ka kynthoh kawei halor kawei pat. Ka seng VPP ym dei tang ba ka kynthoh briew ha ka kren sih ha ka kren sang. Kita ki nongkyrshan VPP kat haduh ba ki pynmih ki kyntien kiba u Khristan te um nud shuh ki ban ong ïa kita ki jait ktien. Lait sa tang uto u bym tip Blei, u bym tip ïa u Jisu, u bym tip ïa ka ktien U Blei te u nud ban ïa kren. Hynrei uba tip ïa ka ktien U Blei, uba tip shaphang Jisu, uba tip shaphang ka kam balang, ka synshar balang, shi eh ka la long palat. Kine nongkyrshan jong ka VPP ki long palat. Hato kim tip mo, lada U Blei u mon ban pynkylla tang da ki second ïa kane ka pyrthei u lah. Kim tip ïa kata. Ban da kren sih, ban da kren sang haduh kat kane ha ki YouTuber, ha ki YouTube channel, nga te nga ong ba kine ki briew te kim dei phi ki Khristan. La long palat, khamtam ba dang rot tdong nga sngap u chair ïong ne u Bah Doctor D R L Nonglait. U share haduh ba ïa kata ka jinglong tymmen basan, ïa kata ka jingkyrkhu U Blei, ïa kata ka jingbhaw la jong, ïa kita baroh nga la sngew jakhlia khait. Hato kumno ki jong Bah Ardent, kita ki nongïalam jong ka VPP kim da kren shi kyntien ar kyntien ban pynsngewthuh ïa la jong u supporter ban ong ba kam dei ban pynmih ïa ki ktien kiba jaboh ha khmat kane ka pyrthei Khristan kaba mynta. Shu da long palat sha kaba palat ban kren sih ïa u Bah Nonglait. Ngi, nga ïohsngew hangne hapoh West Khasi Hills jong ngi mynta, nga da Nongstoiñ, nga tymmen, nga sngap ïa ka sur. Da ka jingkren u Bah Dohtdong mynta ki la sngewsynei ïa u Bah Nonglait. Sngewsynei, wat na kine ki VPP ruh mynta kin hap kyrshan ïa u. Ym dei ba kyrshan ïa u Conrad Sangma, kin kyrshan ïa u baroh. Namar ba ki la sngewsynei ïa ka jingkren sih kaba la palat ïa une u baroh. Te ha ka jingtip jong ngi pat de ki nong West, une u baroh u dei nalor u tymmen basan. Bad ba um ju pynphai da kaba sniew ïa kaba sniew. Ha ka por jong Bah Hoping, ynda la thymmai kine ki jong Professor Swell, ynda la thymmai kine ki jong B B Lyngdoh, ki la kdew kti 30 jait ïa u Bah Hoping. Nga shait ong ïa u Bah Hoping ha ka snem 80, 79, 80, nga ong phi, Bah Hoping, phim sngew ei ei, no. Professor Swell kren kumta, ne u Bah B B Lyngdoh kren kumta ïa phi, phim sngew ei ei, u ong. Ngan sngew aïu nga ba ka doh jong nga kam lut. Ki mat kren shato ka. Blei tip kham bha ïa kaei kaba nga ïaid ha ka lynti ka jingshisha. Shisha u Bah Hoping ka mut um ju rem election mynno mynno ha kane ka West jong ngi, haba u shaniah bad u bud ïa U Blei da ki kyntien kiba bha kiba miat ha khmat ka pyrthei, um ju pynphai ka liang. Bad nga sngewtynnat eh ïa u Wahuping hapoh Markasa. Ki la them ïa u Wahuping la kum ïa uto u riewbit. Namar ki ong wat tang phareng um pat nang ban kren, Professor Swell u ong. Hynrei da u nongkhie bang u ong, tang lada phi ong kumta ba u Wahuping um nang kren phareng ta, ha Assembly kren mawïang haduh ba ki la sngap jar. Pawbit kito ki nongkyrshan ïa kito ki kynhun jong ki riewstad. Te namar lada phi ong ba Prestone, phi ka VPP phi la kdew Bah Ardent ma. Kat shibang sngew ba phi ïalap election shaphang ka VPP, phi kynnoh beit ïa u Bah Prestone. Bah Prestone te ngam da kham ïohsngew ba kynnoh ïa u Bah Ardent. Hynrei u Bah Ardent u dei u kti beit ïa u Bah Prestone ba u bam tuh, ba u bam sap, ba u leh kumta kumta. Nga te ngam ïadon lang mo ha kata ka bam sap, u Bah Prestone te ngam tip u bam ne em. Te u Bah Ardent ba ïadon lang ha kata ka por bam sap, Bah Prestone te u tip bha, lehse nga te nga khlem tip. Tang ba nga kwah ban shu kylli tang kawei ka jingkylli, lada u Bah Prestone u dei u briew uba sniew. Te haba u Bah Ardent u pynphai ruh da kaba sniew, hato kham u mai kham hok u riewsniew ne u mai kham hok uto u nongpynphai da kaba sniew? Nga ngam sngewthuh ta. Sa ïa thew ma phi, kham lah, u kham lah u nongpynphai da kaba sniew ïa kaba sniew ne kham lah uta u riewsniew? Namar hangne te la ïakynduh para basniew ka dang sngewthuh ma. Namar ka nongrim jong ka party kam don shuh, beit shu kdew kti beit utai u kren kumta, utai u kren kumta ïa ka party jong nga, ïa ka party. Phi tharai kata ka party, u briew uba ong ïalade ba nga long uba hok, phim lah pule ba uta uba kam ïalade ba nga dei uba hok, u shukor ïalade namar ym don ba hok. Da shu ong noh sngewdon ba nga dei uba lam byrhok, mlum mala te ka mut ka ïahap. Hynrei ban ong ba ka party jong nga ka dei kaba hok te ka eh phi palat. Namar kam dei phi ka party kaba sniew, briew te uba sniew. Ka party kan sniew kumno? U sniew briew. Nga te nga kyntu ïa phi kine ki nongïalam bad VPP bad NPP, wat ïa kdew kti, lada phi kdew kti ka vote jong phi kan minus. Sa peit u Doctor Ricky A J Syngkon u jop don burom, nga ruh nga thep ïa u kum u MP namar nga tip ba u wan ban ïalap ïa ka khubor ka ktien U Blei ha kane ka thaiñ West. La jin man ka balang u wan ïalap, khadduh u ïalap ha ka Presbytery Umsaw, hyntai ha Rambrai u sa khlad noh na ka pyrthei. Te u dei u briew uba ki briew ki ïeit kum ïa u briew jong U Blei. Te hynrei phi shu mut ïa mutdur u tam haduh 3,71,000 ka vote. Te phi tharai une uba mynta phi mut ba un ïarangkat bad Doctor Ricky A J Syngkon. Wat tang da ban duwai sajar um da nang bha phi ong ba un ïarangkat kata ka jingngeit kum Doctor Ricky. Phi mut ban ïa pynïasyriem. Phi tharai kat ka jingtrei ka jong u Bah Huping, briew u bym ju isih, uba ïeit ïa ki nongshun, u ïeit ïa ki para marjan. Te ruh ha ka last moment kaba u ïaleh ha ka MLA election u jop 15 ngut ki MLA, MP ruh u jop. Te phi tharai mynta phi ka VPP phi shu ngeit ba ngin synshar kata ka 2028. Phi ngeit ba phin ïoh wat tang 15 ngut MLA ban ïarangkat bad Bah Huping ruh phim poi. Namar ba kaei ka daw, ka long ka jingsarong ka leit ha shuwa jong ka jingjop. Ka jingsngewrit ruh kam don tang kdew kti u Prestone. Ka jingsngewrit kam don kdew kti ïa ka UDP. Tang ka jingsngewrit kam don kdew kti ïa ka Congress. Tang ka jingsngewrit hangno hangno kam don. Shu tang ha nga. Te ha kata ka dur te ka mut phi la minus lut ïa ka vote ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi namar ngi dei ki Khristan. Ngi ïeit ïa u briew uba sngewrit kum u Syngkon, ngi ïeit ïa u briew uba ïeit ïa u para marjan, ngi ïeit ïa u briew uba ïeit ïa ki nongshun jong me, uba kyrkhu ïa kiba tim ïa me, ïa uta u briew ngi ïeit. Hynrei ban ïa uto ba kdew kti te nga imat kdew wei shatai te lai tylli te sha ka VPP ki bakla. Te namar kata lada phi kwah ban ïa long briew la sha la shisngi ban ïa kiew rynsan ban ïa kiew ha ka khet. Donkam ka jingsngewrit. Uta ba pynrit yn sa pynkhraw. Hynrei uta ba la khraw lypa pynkhraw shuh sa kumno. Mat kut uto jingkhraw. Hynrei nga ong ba wat kdew kti than ïa kiwei. Namar ka jingkdew kti than ïa kiwei kan rung koh pynban ïa lade Sa peit lada phi ong ka jingkren jong nga u riew tymmen ba la palat 70 snem, lada phi ong kam urlong mynta, da lei lei phin ym lah ban poi ban tam vote 371 kumba tam Doctor Ricky. Da lei lei phin ym lah ban leh kumta. Ka long tang ha jingphohsniew ha rngai. Lada phi lah ban phai sha U Blei da ka jingduwai kaba sngewrit, te U Blei lehse un sngap ïa phi. Phi nang ïalam ïa phi, lada phi long kumne kumba phi long te wat mut ei ei ruh em. Namar kane ka jingsarong ka la leit sha shuwa jong ka jingjot. Shu tang ha nga te phi kata te kam long. Hynrei ai ba ka mon jong uta, ka sur jong uta u paidbah, kane ka sur ka jong U Blei ïathuh ïa ka nongrim jong phi kaba phi don ban trei aïu na ka bynta u paidbah. Phi kwah aïu ba phi mih nongmihkhmat, phi kwah ban leh kumno ïa ka ri Khasi jong ngi. Te ka dei kata. Hynrei ban ong, o, hana ba tai bakla, tai bakla, tai bakla, tai la shifting, tai la phet. Te kata te ka mut ka jingkren jong phi kata te nga sngewmat ba ka la poi sha ka jingbakla lut. To ngin ym ïakren. Ka UDP lei lei te to ngin ym ïakren namar ba u dei u pleader hi, u candidate te phi la tip hi ki pleader. Naduh hyndai ruh ki pleader ha kane ka testament na thymmai ruh ki don kine ki Pharisi, Sadusi, ki nongthoh, kine ki lawyer hi. Te kine ruh ki dei ki briew ba nang ba stad. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ki don ki riewstad, ki riewstad. Te kane Congress ba pala lei lei ïa jied artem te. Nga hadien mar ïa sangeh MP ba u ping ïa jied lynter ïa u Bah Pala namar nga pyrkhat u engineer u lah ban trei kham bha ki surok ki kiei kiei. Ba khlem myntoi ka dang lah pynban kane ka seng tuh ba ki ong ïa u Bah Ardent kane ka NPP mynta ka shna surok lain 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 baroh kawei ka West jong ngi. Ka la bha lut te. Kane ruh ka la, kine ki surok baroh khoit mynta ki shna kine ki seng tuh ba ki kynnoh hynrei ban kine ki seng hok Bah Ardent lei dei kim pat ïoh synshar, ngam ong te ba ki la synshar lypa da ka ktien ki jingsarong te ngam tip kin poi shaei kine. Te ka nongrim jong nga kaba nga kren ha phi ka long ba phi ki nongïalam baroh arliang na ka NPP bad na ka VPP, to ïa kylla ba mut. Lada phim kylla ba mut, ha shuwa ka sngi thep vote jong ka MP election shiteng samoi, shuwa ba phin thep vote, ngan pynbna ïa u nongjop lada phi ong ba ym donkam shuh ïa ka jingkylla ba mut. Ngan pynbna. Kan eh aïu lada U Blei u pynkylla tang shi khyllipmat kan jop ka UDP. Kan eh aïu lada U Blei u pynkylla tang na ki second kan jop ka Congress. Kan eh aïu lada U Blei u pynkylla kan jop tang na ki second ka NPP. Kan eh aïu kan jop ka VPP tang na ki second lada U Blei u pynkylla. Te ban ong shu kop noh ma phi, phin knieh lut ïa ka bor U Blei tang shu kynnoh ïa uta u Bah Rock ka la sngewmat kum ïa u, um dei shuh u briew, u dei u mrad. Kato ka jingkren jong uta u briew te u dei uba tip ne u kren ha ka por ba u dih khor ne ha ka por ba u wah shong shit drok ne ngam tip shuh. Shu kynnoh ïa u briew da ka sih ka sang, phin shu lap kum uta u briew ha pyrthei. Te u Bah Ardent ruh kum ïa uto u Bah Dohtdong dei ban sneng. Dei ban kyntu kynpham, dei ban sneng da ki ktien jali ja um ba u briew um kylla ba mut. Lada um kylla ba mut, une ha kato ka jait, te ka mut ngan buh ma nga mynta tang ha ka jingïalam Bah Ardent Dohtdong u ar lak ngut kin phet noh na ka seng VPP, kata ki kynnoh. Bad ym dei tang kata, lada ïoh lehse ka VPP ka bakla ha ka jaka ban ai tiket ïa u Bah Ardent Dohtdong ka leit ai bakla pynban ïa u Bah Marbok ne kumno ne. Haba ym pat file nomination tip u, ym dei u Bah Dohtdong ne dei Bah Marbok ban ïaleh election. Namar ba kane ka rukom kren Bah Dohtdong sumar la leh ma u. Ym dei ba ïaleh uta u Marbok. Te lada ïaleh Bah Marbok kumno kren haduh kato kato. Te ka khubor kaba nga ai ïa phi ka long ba baroh kine ngan sa kren ha kawei ka sngi, ngan kren kham eh. Mynta nga nang shu lamphrang mo, nga nang shu kren lamphrang. Ngam pat da kren bha, ngan sa kren bha ha kine ki sngi ban wan. Te kito kiba comment sniew ïa nga ruh ngan pdiang, kiba comment bha ruh ngan pdiang. Namar nga ïeng ha ka nongrim ba ngan ïeit ïa ki nongshun, ngan ïeit ïa u para marjan, ngan ïeit ïa uta uba leh sniew ïa nga, ngan ïeit baroh. Te comment sa comment katba kaba phi ïa mon. Khublei mo. To.